Saisin pat lengba jong kani kasdam priang sumbai pi ki parabanget ki bait ki parlok ki parajor ki nongpet ki bijupet ya kani ka channel ka program jong ka Good News TV ka baju ai syangi man kasdam naga benta ka jing besar ka baken jaman sim priang sobhai pi we ka kerteng ka bathiang ka badan bortam ka jong trai banong prim jong Jesus Christ kumni sai sisen pat ning ba jong kani kasdam ha ka bangin yo ya ka ban sedang ya kani ka sngi ka balong ka sngi ka boblai ula kerku ba penyo pat ha ka jing em ka jongi angin sedang ning ba jong kani kasdap da ka bang yo ya ka ban puson kindiat ijing sa naga benta nagaktian ka jong blai naga benta ka jing em ka jongi hot habang imi naga jong ka yeng ka sam naga benta ka jing sa ya kani ka do ngim ju klet ban bam habang imi naga jong ka yeng ka sam bat ngi bam man baka por ka de yang ngi ban bam ngi besa bat ai baka ni ka step nginyo ya kani ka jing sa na kani ka tien ka jong blai ka banga kwa ya ka banyalam lang i ka jing mut i ka jing perkhat ka jong iling ba jong kani ka step kalau dan ka wei ka jing ja shi sin kalau dan ka wei ka theologian bat kani ka theologian men ba ka dang dan ha ka jing puli malong ba ha ka jing puli ki le judei ban lek ya kani ka practical bat kani ka samla puli ru haga ka step sunday kala day ban lek ya ka practical ka ba ka day ban lek ha ka wei pat ka balang bat haga balami naga jaka puli wood shaga ka jeseng kala lek haga ka balang haga ka steps new try namar bagani ka kena samla ka balai ban pentibit yala di shaka kam ga jong blai kalong ka babang mat ka banang ba ban roi mat ka sngiru kada de ban ai ka jing roi kerpang haga ka jeseng mat kani ka jing roi ka jong ka haga ka sngi kalalong ka ba penum ya ki para banget ya kita ki bawan shaka ka jeseng bat da ka jing sngohun ya ka jing roi ka jong ka kat badang yat kata ka jeseng layat hu ingi ba kalapoi kapor banlum ya ki jing aingu hagani ka jeseng kani ka theologian bahabala dei banwan banlum ya ka jing aingu kala kendit threat namat ba ka ken mau ba kala krat banra ya ka jing ken show mat kala kembu halor jong kami hapo ka kamera ka baka kasa hapo hostel hagata ka por ka ken mau bah ka bek jongka ka don shispa tengka nakabanta ban thiet lani ban pendon kam ya ki jing don kam ki jongka ki be dei ha ka jing puli baro siteo kani ka theologian kani ka khana samla kala kali ngan le kumnu halaman siam kala phai shakite ki parlok ki be yelek lang kibayawan siya kata ka praktikal kilaong kalapan jing yarap naki bat haba kita ki parlok jongka kilaong ban yarap ban penai no maki kensan kani ka kena samla kalaong hagi ki parlok imat ublai ukwa ya ka shispa tengka jonga bat haba ukwa mau ngan ai kalaong da ka jing sngo scam kani ka samla kumta kala ai bat kala tap agata ka plajing ken show ya kata ka shispa jongka da ka jing keman nabat ka sngo thu ba kadi ka jing kwa ka jong blai andala wai ka jeseng kilami bat habalami na kata ka jeseng ki para bangen kini ki parlok kila ya khublai kila yang aplau bat kila khublai ya ka ban ai khublai ya kata ka jing ruai bat kilai kublai parlok ru ha plau yang mani komujule nakawai ka singutrai syakawai pan hakata ka por kensan kendit kawai kalong kemi kabada no bhagamet mat ka singkai kabada dor ringkung kalawan bet syakata ka kena samla kani ka theologian kala kublai kti yaka bat kalaong baka jingrai jong piti kun kala penhun yaka mensim jonga kata-kata Bada kata ka jing kublai jongka
Kala ai ya kakti jong ka bat kala pen kamru artat agak ti jong kata teologian deka reka bat kada ong artat wat pelit sapet syayeng pediang ya kecing ai sngau bah jonga. Kala dei kapur hakaba ki jeseng baro kila waino bat kani ka samla kala dei kapur bakan lech pai pat shibet man lech pai biang syaka jaka puli jongka. Bat onda kila lech pai sya kampus hakalenti kalau ong ia ketika parlok itu ilong kemi menne iai ayu yanga. Kalau kuat dik ban pelit no. Bat kalau ong lu ketika parlok jongka ngan pelit no ya ka. Bat haba kala pelit kala syam ketika envelope kala tap dan arspa tengka. Dah kejing kemen kaba kraw kala dap hapo kadok nut kemen sim jongka. Ka gospel ka jong lokas kalau nang kaban riu ka dekat ka balai pupra ka hikai ngi kong to ai ti on sa ai happy to ai ti on sa ai happy ya ka jing thau ka baba bala tinyan bat bala kiri i bat bala shlady kin tap aka pla jong pi na bada ka ju ka jing thau da ka ba pi thau on thau pat ya pi para bangit be i ki parlok kinong pet ya ka program man ka step kajing keli yang abat yang ngiru kalong kumnu pi lani kumnu ngi ai kum taru ngin pediang hatu ngila ai kelut ladang ngila ai kelut ngin yo kelut pi de kamen sim ka bakim bat da kajing bamhun pin pediang ru kum ta langi ai syaki para briu ki badan kam lani syaka kam kajong blai kanong kaliang para banget bai kanon pai syangi kumba ngingi ai kaktien ka jong blai ru kapen mau ingi ka ong kumangi ben kum tangin on wapstol pol uhikai ban ai da ka jing kemen uong ha ka shiti ka baar ka jong shakinong koren ka lanong ka bakandai ka dekat ka banyo uwei pa uwei na pi kat ba utmu halaka donut kum taun ai om nakabas ngosi lani nakabapen bor namar ublay uiye yaw ba ay daka jing kemen ken horkin para banget bayi nginam kelet ban ay lang ru ya ka do nut jongi ya ka ublay u kwa na nga bat nangi ublay un kerku ladang ilanang ban ay daka do nut baro bat kam tam bangin ay ka do nut ya ka mensim ya ka jingmut ya ka jing perkat ka jingi sya ublay ka ta gadi ka ublay u kwa nangi habangin sedang ya kan kasngi ya kabangin let ban trai ki kam ki jing trai ki jongi ngin trai de ka donut baro da kabangi ai tilut namar ki ai ki badan hapo jongi ki de ki jing kerku ki bo blai penyo ngin ai ru ban long ka jing kerku ya ka kam ga jong blai da ki sap ki pong ki jing trai ki kam ki jongi da ka donut baro ngin yo ru komta ublai un kerku lang yangi baro kasngi kabakaman mat kabadap da kecing kerku naga menta jong pilang baro tengin duai ablai buk pa jingi babneng ni wan pat ko kan rat ling ba jong ga stap da kecing sngu kabak raw ema naga menta kani kapur kabak koridor jong ga jing slok ko kan rat kabang iyo ya ga jing sa ko kan rat ya ga jing pen kan mau naga tin ga joma bangin la ban ai ya ka bahatam syame ko kan rat kam tam ya ka donu ya ka mensim ya ka jingmut ya ka jing perkat ka jingi lagalong haki kam ke bangingi trai lagalong haki sap ke bangingi don lagalong ganu ganu ka benta jong ka jing im ka jingi ka dei ka bangingi ai na ka benta ka buram ka jama kar khu yang ko trailing ba jong ka sngi bengila ban le ke ba krautam na ka benta ka buram ka jama ya rap yang ko trailing ba jong ka sngi ba ka sngi barok ka wi kana long ka bangiyo ban mat ya ka jing kar khu ba ka bor ka jama sngoblei ka bangu ka jingi ka kerteng uji sungi duai. Amen.